habang ipit ya unu uding ke ka banta ka bakong santam hauding kadi ka thit jong uding namar habang ya kran chapang uding ubakot bat ubaklan udon ya ki thit ke bajeliu ba ki baklan bat ki bala ban yarap ya uding ba ulla ban yeng scam nakata ka jingbe jong kil eryo ki thit jong uding kilong ki bangim la ban yoi bar kita ki thit layanu jor ya ki bar ka jinglong ka bakan jaman sim ka baki bru kimla ban yoi ya ka jingjob jongi ki bru kila ban yoi ya ka jingdon jik em jongi ki bru kila ban yoi ya ki pisa jongi ki bru kila ban yoi ya ki bangi thit ki bru kila ban yoi ka sopti ka bangi phong ka phone ka bangi penon kam ka kali ka bangi nya ki bru kila ban yoi Hendra ki kata ka baki bru kimla ban yoi ki de ka thit jongi de ka mensib jongi kita ke jingdon ki jing em jongi layanu jor ki bar ki so kisla kitnat jong uding ke baki biru ki la ban yoi Hendra ke ka baki mla ban yoi ke de ka thit jong bru ke de ka mensim jong bru ha ka jing em jonga ngalayakan do sipun ba ki bru ngalayo iya ki bru ha ka klimat bakin sayap no ngalayo iya ki bru ki balado ka jing kerman bakin im Hendra ki yo imbiang akan do sisin ya uwe bru barus pa ba yo lut ya kita ki bokwa haga jingim jengo uim ka jingim ban kan siu ya kaspa ka bashabar udon kerhai kaspa Henry ka don ka jingi bat hagis ngi ha shwabu unyap ukwa dik ban ya kendo ya laki jongki khon kibala kibala samla Henry shamla yo ya kalat ban ya kendo ya ki ha kita kisngi kan ba udang ring ya ka jingring mesin ka bakhaddo haga jingim jengo ukwa ban ya kendo ya kita ki persa jongo ya kita ki para jongo Henry yolat ban ya kendo ya ki haki por ki ba udang klan dang biang kabor ju bena ya ka jingi ya lagi jong ki khon bat kalok ju bena ya ka yengkur wat ya ka kimi ka baduk ju ai pisa tedot bat haksngi ka jing yap jongo uong yanga ya ka ni kintin ka ba khata ba shaina kamen to yanga bangan don sau kror ka pisa namar ka bakut jong ka jingin jonga ngadon kam saungut ki bro ki bandra ya ka met jonga shalom jingtep ki bro ki laban yo iya ka spa jongo ki bro ki laban yo iya ki jingdon jingem jongo shabar ki balong kum uding ba ki so bat kisla ki ba pau shabar Henry shapo jong upar ki kenyang ka ba bamdo yaw tau ding ka jinglong ka ba kanjaman sim ladangim don ya ki thit ki ba klan ladangim don ya ki thit ki ba scam ngin kelon keram lalaki wan kita ki eryong haga jingem jengi nakata kadaw ngaju pundon kambha ya kini ki kintin madon ki biru haga ni ka perthe ki baduk haduk kata haga jingem jengki hado bakim don ru haga jingem jengki light no nakaspa hado balada pi keli ki hado katno pidan pisa kin ong ye pi ngampat nyu ya ke pisa ke bangadon ki imsngi ban ken siu ya kaspa ke basyabar kan basya popat kilong ki beru ki baduk na ki baduk tam ngambis ni ya kata kajing ruspa jongki kama ya kaspa jepi dan bakhang Henry hakata ka rukom lene hakata ka lenti jong kajing wat jong kaspa ke basyabar ni kelerpat ya kaspa ke badan syapo jongi kata kajing im kajing long ke baken jaman sim ka kentup kajing ij bat kajing kermen namar kaspa kalaban the tang ya ki badan syabar ki bangi khot ki kenja perthe kaspa kat nungut nap deng jongpi ki bala juyo sngaw ya kane bagaspa kamla ban thit ya ka jingsuk kaspa kamla ban wan ra ya ka jingsuk lada phiyo kat noru kanong wan ra ya ka jingsuk ha ka jingim jongpi lada ka pisa kan wan her syaka diang syaka mon ha ka jingim jongpi kum ki sim lene kum ki keber kat taru ka jingsuk kanong wan ha ka jingim jongi Henry kat nungut na pleng jongi ki bangai ya kan ke jing shisha pakai pisah kam la ban wan ra ya ka jing suk Henry kat taru inang kwa khambun mat khambun ya ka pisah hatu kan ni kam dei ka basisha ka wei ka kti ka ong hoi ka pisah kam wan ra ya ka jing suk Henry ka wei pat ka kti ka ong em ka kwa khambun mat khambun ka pisah don ka ktin ka ba ong kum ni pakai pisah ka la ban thit ya ka yeng Henry ya ka long yeng ka pisah ka la ban thit ya ka jing thia Henry ya ka jing yo thia kapisa ka laban thit ya ka baje Henry ya ka por kapisa ka laban thit ya ka kot Henry ya ka jing start kapisa ka laban thit ya ka jing bam
Henry om ya ke jingbang jong ke bam. Namar don ki beru ki bedon kerhai ke jingbam hayeng jong ki. Henry ban bam kambang. Don par ki beru ki boyo tang kaja bar kemulu. Henry namar baka suk kemensim ka bang kaja. Kapisah kalak banthet ya ka dawai Henry om ya ka jingkot. Ya kapisah pila banthet ya ki parlok. Henry om ya ka jingit. Larapi kuat bantip katno ka jing ruspa jongpi. Baik katno teli ki ki bawan ban nyet ya kita ki umar ki bajau na kamat jongpi. Kumta perlop e jongah ngakwa ban ki thoi pi kane baki pisah kalak banthet tang ya ki eke ki bangila ban pendon kam syabar. Hooj da ka jing kurku jong blai ngiyo banthet ki kali. Hatu pi perkhat baka tu kali kalak ban ajing suk yangi. Bun ki beru ki bomdon kali tambah ki suk haga jingim jongki. Hatu pi perkhat bak ni ke phone ka bangi bat mentah. Kalak ban ajing suk yangi. Hooj kalak ban ajing ya ka jing suk tang shipor. Kani karta jong pi ar post nem live post nem kade karta jong ka jing post new. Ban yo ya ka yeng kasem ban yo ya kali ban yo ya ki jaka ban yo ya la ki jong ki life partner. Andre larangi yo ya kane. Hatu pi mut bapin suk. Nakata-kataw nga kantui pi banwat ya ka jingsuk haka mensim om ya ka jingsuk haka met. Kumta kensyaw ya kata kaspa kabak kenja mensim. Pila ban yarap ya ki we tang ya ka eke kabak pi don. Pila ban ai pisah ya ki biru tang lada pidon pisah. Pila ban ai ka jingit ya ki biru tang lada pidon ka jingit. Nila ban ai ka jingkermen ya ki biru tang lada ngidon ka jingkermen. Kumta ngi di man kami bah kumnu kita kithit haga jingim jong ikilong. Kumboong Presiden barim jong ke India u APJ Abdul Kalam. If you really want to look handsome, give your hand to someone and you will automatically look handsome. Because handsomeness is not about beauty and looks. It's about the contribute to the people. Kajing bah baru jong baru om haga dur khamat ka bang yoi. Henry kemensim berkakti ke bakloi ban ai cingarap yaki we. Kumta kumbang aju pengkut yaki video jang aman lageski. Rengkat berkajingkurku jang uturai kan rat najrong. Kajingkur shan jang ki bahayeng hasam jang pi. Rengkat berkajing turai hitam jang pi im ya kata kajing im le ya kata kam bapinong kan nuksa ke babahan nakam ta jang ki we. Ngin saya kendoi pi haki part ki video. Tat halu kata kapor. Bye bye. Stay safe.